ka MLA election, ka Voice of the People Party ka la synshar marmar. U la kyndit lut baroh kine ki seng saiñ pyrthei kiba kheiñ troiñ lane kiba kheiñ ba kata ka lynti ka politics khlem pyndonkam pisa, khlem ai kiad, khlem ai sha ai ja, kan ym lah ban poi shano shano. Kan ym lah ban khring ïa ki paidbah. Hynrei na u paidbah u la ïoh ïa ka jingpynshai, u la sngewthuh ïa kata ka lynti ïa bad ïa la ka jong ka bynta kaba u dei ban leh, khamtam ha ka por election bad ha ka jingïadei bad ka synshar ka khadar, u la rai kut bad u la ai ka jingjop kaba don burom. Bad kumba ka long mynta, haba ngi peit ïa ka jingkyrshan kaba ngi ïoh na ki paidbah, bad haba ngi leit kylleng kylleng, ngi ïohi ba une u paidbah uba jied ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MP election, um shym la jied tang na ka bynta ka MP election. Ngi ïohi ba u paidbah u la kut jingmut triang ban jied lypa ïa ka Voice of the People Party haduh u 28. Kaba mut ban ailad ïa kane ka party kaba thymmai, kaba don ïa kine ki nongrim kiba skhem, bad kaba don ïa kita ka thong kaba shai ba kin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad haba nga ong kumta, phi lah ban ong balei Bah Ardent u ong tang haduh 28, balei um ong haduh 33 ne 38. Namar ba une u paidbah mynta u la long u paidbah uba stad, uba sngewthuh ïa ka jingïadei ka jong u bad ka synshar ka khadar, ïa ka bynta bad kumno ban jied ïa kita ki party, ïa kita ki nongrim. Une u la ïoh ïa ka jingsngewthuh na ka jinghikai ka jong ka Voice of the People Party. Te u kwah kein ban pyrshang ïa ka Voice of the People Party naduh u 28 kumno ka synshar. Ngi don ka jingngeit kaba skhem ba lada u paidbah u la pyrshang bad ngi la ïoh lad ha kita ki san tylli ki snem, bad hadien jong kita ki san tylli ki snem, ngim donkam ban wan ban kyrpad ïa u paidbah ba un nang kyrshan ïa ngi, hynrei u paidbah hi un ong ïai bteng ha kine ki jingshakri ka jong phi. Namar un ïohi hapoh kita ki san tylli ki snem ïa ki jingpyrshang, ïa ki jingtrei shitom bad ki jingleh dohïap ka jong kumno ban wanrah ïa ka jingkylla bad ban kyntiew ïa kane ka jylla ka jong ngi. Dei namar kata ka daw phi sdang ban i mynta ba ka don ka jingpyrshang kaba shyrkhei ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah, ban ïalam bakla ïa ki paidbah, ban sdang ban ong ïa ki paidbah, em, haba ki leit sha ki jaka kiba dang don bun kiba pat long Khristan, kiba dang don ha ka niam tynrai lane ha seng Khasi, ki ong, oh, phim tip ma phi, phim tip ïa ei ma phi. Ka Voice of the People Party ka dei ka seng saiñ pyrthei jong ki Khristan. Oh, kata ka la wanrah ïa ka jingartatien ïa kito ki bym pat long Khristan. Lade ka dei shisha kumta. Da ki leit pat sha kiba bun ki Catholic, ïa, oh, ka Voice of the People Party ka dei kaba isih ïa ki Catholic. Da ki leit pat sha ki jaka ba bun ki Presbyterian, ki ong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim sngewtynnat ïa kiba don ïa ka balang Presbyterian. Kita ki dei ki jingpyrshang ban leit ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Hynrei ngi kwah ban ong ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, haba ki peit ïa ki paidbah, haba ki peit ïa ka jaitbynriew, kim peit ha kano ka balang ki don, la ki long ne kim long Khristan. Ngi peit ïa ki kum ki paradoh ki parasnam. Ngi peit ïa ki kum ki hynmen ki para ki jong ngi ban ai ïa kata ka jingshakri. Phi mut ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, lada ngi ïaid ha ka lynti ka syngkien, lada ngi lap ïa u briew ba mynsaw ha lynti, phi mut ngin leh kumno? Ngin kylli shuwa ïa u, ei, phi la long Khristan? Nangta phi don ha ka balang aïu? Kata ka dei ka rukom pynsngewthuh jong kita kiba pyrshang ban pynartatien noh ïa u paidbah ïa ka Voice of the People Party. Hynrei nga nud ban ong ba ka Voice of the People Party ka dei ka seng saiñ pyrthei kaba burom ïa baroh ki jait jingngeit kane kynhun balang. Ngi ai tiket ïa u bym pat long Khristan, ngi ai tiket ïa u ba don ha ka balang Unitarian, ngi ai tiket ïa u ba don ha ka balang Catholic, ngi ai tiket ïa u ba don ha ka balang Presbyterian, ngi ai tiket ïa baroh. Namar hapoh ka party ngi long kum kawei ka jaitbynriew, ngim peit phi don ha kano ka kynhun balang, ngim kren ïa ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei. Ïa ka jingïadei hapdeng briew bad U Blei ngi ïeh ha u briew shimet ban rai. Namar ba kut dei U Blei uban bishar ïa ngi uwei pa uwei katkum ki jingleh ki jong ngi. Dei U Blei uban shong ha ka khet bishar, ha ka akher ka sngi ban bishar ïa ngi katkum ki jingleh ki jong ngi. Ngim lah ban shim ïa kata ka bynta ka jong U Blei. Te ka long ïeh ïa kata ha ka jingïadei ka jong u briew bad shimet bad U Blei. Ngi kwah ba kata ba phin sngewthuh ba kum kata ka jinghikai ngim ju wanrah ban pynsngew pynïapher kynhun balang, em, Ngim dei ban pynlong ka jingïashun tang namar ba ngi la don ha kajuh ka balang, em. Kynmaw ba ka jingshakri Blei ka jong phi, lada ka dang don ka jingshun para briew, nga tharai U Blei un ym pdiang ïa kum kata ka jingshakri. Nangta ka don ruh ka jingpynsngew. Mo ngi i kine ki sngi jingpharia, jingpynsngew dong, jingpynsngew thaiñ. Kumba ngi la ong ka jingïohi jong ka Voice of the People Party, ngi pynkynmaw biang hangne ba ka kwah ban lum ban teh song ïa ka jait, ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng ka jait. Namar la pynpharia ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, o ka la khlaiñ bha ka jingsngew dong, ka jingsngew thaiñ. O, uto u candidate jong ka UDP napoh Mylliem u ong kumno ha ki kot khubor. U kren ha ki lad pathai khubor ba ka kyrtong jong ka VPP na Mylliem ka dei ka nongwei. Ka shong ka sah ha Lawsohtun, u shong u sah ha Nongbah, hynrei u ong ba ka dei ka nongwei. Ka long ba sngewsih ba ki don kiba pynsngewthuh wanrah ïa kane ka kyntien nongwei ha ki por ïalap election. Lada u Khasi uba don nangtei na Umsning u wan hangne hapoh Byrni, u la dei u nongwei ha ka por election. U Khasi uba shong na Nongpoh uba leit ha Umsning un dei u nongwei ha ka por election. 1 kilometer ngi ïa jngai, ngi la pynlong nongwei iwei ïa iwei. Katba ïa u khlad jait Pahbor naduh na thei na trai jong ka ri India ngi ong mama. Kaei kane ka jingkhein? Na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh. Ka Voice of the People Party nga kwah ruh ban kren shai. Don kiba pyrshang ban pynsaphriang, o, ba ka Voice of the People Party ka wanrah ïa u briew ba nabar ha kane ka constituency. Uba nabar aïu? Ba nabar ka ri? Ba nabar ka jaitbynriew? Ne nabar kaei ne? Une u dei u khynnah, u khun Khasi Khara, uba na poh kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. O, la kumba ngi pynduh khnang ïa u samla lane u briew uba na kane ka constituency ban wanrah jubor ïa ngi. Em. Balei ngi ai tiket ïa u samla? Namar ngi tip u dei u khynnah samla Khasi, mo. Nangta ruh kumba ka long ha kane ka constituency, ym don ba apply tiket ha ka por kaba biang. Ba dei tang une u samla ba wan shakhmat ban ïatrei na ka bynta ka party, ban long u nongtrei ba shitrhem jong ka party. Bad ba ka party ka la ibit namar ngim pat don briew uei uban lur ïa kane ka lyngkha shrah kaba don ha kane ka constituency. Ka party ka la ibit ban buh ïa u kum u organizing secretary. Bad kum u organizing secretary um shym la shongthait, u la trei shitom. U la shim ïa ka jingkitkhlieh. Bad lyngba ka jingtrei shitom ka jong u, u la ïoh ban ïakynduh ïa ki paralok. U la long u nongrah khubor, u nongtrei jong ka party. Bad ka party ka la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ nangne napoh kane ka constituency ha ka MP election. Wat la ngim pat lah ban jop, hynrei ngi la ïoh pat ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ym don kiba wan shakhmat na kane ka constituency ban tyrwa ïa lade ba ngi kloi ban ïakhun ïa kane ka election. Dei tang haduh ynda ka party ka la rai ban pynmih ïa ki candidate ba ki sdang don kita ki jingpynsngew. Hynrei nga ong ïa phi, ka don ka por. Mo? Ka por kaba ngi hap ban peit ban khmih. Namar ka por ba ka party ka dang sdang ban ïaid lynti, kumba ka long ha u snem 2023. Haba ngi leit ban ïakhun ïa ka election MLA, ngi la da leit wad khnang ïa ki briew ba kin ïakhun na ka party jong ngi, bun bym treh. Namar ki ong ïa ngi, Bah Ardent, khlem pisa ban ïaleh election, khlem ai kiad, khlem ai ja ai sha, te o kaba eh phi, bun kim treh. Ngi la ïoh tang 18 ngut ki candidate. Hynrei sngewnguh ïa kine ki saw tylli ki constituency kiba long ki soh nyngkong jong ka Voice of the People Party. Kine ki constituency ki la rai kut bad ki la ailad ïa kane ka lynti bad kane ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Ka Mawlai constituency, ka North Shillong constituency, ka Nongkrem constituency bad ka Mawryngkneng constituency. Lada ym dei na kine ki constituency, nga ong ka jingïaid lynti jong ngi ka la kut. Hynrei da ka jingailad ka jong ki, ngi la ïoh lad ban rung hapoh assembly. Bad ngi la ïoh lad ban rung hapoh assembly, u paidbah u la sdang ban ïohi ïa kata ka jingkut jingmut ba skhem ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw u paidbah u la phai, u ai ka jingjop kaba don burom ha ka MP election. Bad ynda ngi la jop don burom ha ka MP election, ynda kata ka la er prah ka la beh, o, la sdang bun kiba wan ban ïa phai sha ka party ka jong ngi, ban ïa pan tiket. Don bun ki constituency kiba la wan pan tiket da ki phra ki khyndai ngut. Ka la buh jingeh wat ïa ngi, ïa no ngin ai tiket, namar katne katne la bun. Ngi kwah ban tip kein, la kine kiba wan, ki wan tang namar ban ïoh tiket election MDC ne ki wan shisha ba ki sngewthuh ïa ka nongrim ka jong ngi. Ne ki wan tang ban shim kabu, namar ka shaphrang paidbah la shu prah, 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 o, ba ïoh tiket prah u jop beit. Te ka party ka la jied ïa ka sienjam ban tynjuh ïa kine kiba apply tiket. Baroh kiba apply tiket ki hap ban ïadon, ki hap ban ïasoi ïa kata ka soskular bad ka party. Ba ki wan sha ka party ym dei tang ban ïoh tiket, hynrei ban pynkhlaiñ ïa ka party. Ïoh ym ïoh tiket ngin neh ha ka party. Ïoh mano mano ruh ngin ïatrei. Baroh kiba apply tiket ki la ïasoi ïa kata ka soskular. Bad kaei kaba jia, ynda ngi la dep ban pynbna ïa ka tiket, don kiba ïatrei lang, don kiba la mih noh ruh. Te hangta ngi i pleng, don kiba shu wan tang ban shim kabu ïa ka ler jong ka party. Hynrei na kane ka constituency ym shym la don kiba apply tiket. Dei tang haduh ynda la dep ka last round, mo, kaba ngim don ka por kam shah shuh ïa ngi ba ngin nang pdiang ïa ki jing-apply, ba ngi don ki jingpynsngew. Te ngi hap ban kren da kaba shai. Kata ka por shano ka jia? Balei phi wan mih te la kata? Haba kane ka lyer prah ka la beh kylleng kylleng. Namar kata ka daw, kum ka party bad ka jingïaid lynti jong ka party, ngin hap ban ïaid ban bishar ba kaei kaei kaba ngi leh ka long da kaba ngi pynshong nongrim. Namar kata ka daw kam shym don ban ong ba la don kiba trei shitom na kane ka constituency, bad kiba la ai met bad mynsiem, kiba la dei shisha kita kiba ki khynnah lane ki briew lane ki longkmie kiba ka dong ka thaiñ ka shane ki la trei shitom bad ngi naduh ba sdang. Kumba trei une u samla ba ngi sei na kane ka constituency, hynrei pynban ngi la rai ban pynduh da ka don kum kata ka dong. Te kane ka party shisha ka la shu pynduh jubor ïa uba dei na kane ka dong ka thaiñ. Lehse hynrei ha ngi kam rung kum kata ka jingsngew. Namar nga ïa lade shimet ruh ngam don jingïadei bad ka Nongkrem constituency, nga shu leit ban jied ban ïakhun election. Lada ka Nongkrem constituency ka pyrkhat kumta, kumba pynsngew kita ba ngim ïoh u para shnong u para thaiñ, nga tharai u paidbah un ym ïohi u Bah Ardent ha kane ka bynta jong ka saiñ hima ka saiñ sima. Na kata ka daw ngim dei ban ailad ïa kiba kum kita ki jingpyrkhat. Ngin peit sha ka party. Ka party ka don ïa ki nongrim kiba skhem. Ka don ïa ka thong kaba shai, phi la tip ïa kata, ngam donkam shuh ban bun ktien ha kane ka por. Ngi donkam ban sngewthuh ba ngin phai sha ka party. O marwei ngim lah ban ïa thaw aiñ hapoh District Council. Marwei ngim lah ban thaw aiñ hapoh Assembly. Kaba duna eh ngi donkam 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don hapoh District Council ban thaw ïa ki aiñ na ka bynta jong ngi u paidbah. Kaba duna eh ngi donkam 31 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don ha Assembly ban thaw aiñ bad ka policy na ka bynta jong ngi u paidbah. Marwei phim lah ban thaw aiñ. Te namar kata lada don ki independent candidate phi hap ban pynshong nongrim, un leh aïu une u kyrtong shimet marwei hapoh District Council lane hapoh Assembly lada um hap ban ïasnoh bad ka sorkar. Namar kata ka daw ngi hap ban long ki paidbah kiba sah. Dei namar kata ngi donkam ïa ka party kaba khlaiñ kaba lah ban teh song ïa kita ki 16 ngut shajrong hapoh District Council lane 31 ngut shajrong hapoh Assembly, kaba don ki nongrim kiba skhem, kaba don ki thong kaba shai, kaba don ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh, kaba ïeit jngai, kiba sah, kiba shemphang. Kata ka dei ka party kaba ngi donkam ban sngewthuh. Namar kata ka daw ngim dei ban shah ïalam bakla. Ban ong, oh, ngi peit ïa u briew. Shibun mynta ngi tip ka jylla jong ngi ka la hiar arsut hapoh ka jingsynshar jong ka seng NPP bad kine ki party baroh kiba don ha ka MDA. Ngi khñium, ngi tip lut ïa kata. Kaei kaba jia ïa ka shnong Byrnihat mynta? Ka shnong Byrnihat ka dei kawei ka shnong kaba jakhlia tam ha ka ri India, kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah jong ki nongshong shnong. Ha ka jaka ba ka sorkar kan pyrkhat kumno ban pynkhlaiñ ïa ka jingjyrngam jong ka mariang hangne ba ka lah ban kjit ïa kine ki tdem ki pui pui, ka jingjakhlia jong ka mariang. Ki mut ban shim noh wat ïa kane ka jaka hapoh CTI. Nga rung shapoh CTI ka sngi leit peit. Oh, ka jaka kaba tngen, ka don ki dieng kiba bun bad tang ki dieng jri ki don kumba 500 tynrai, kaba la long ka jingkyrkhu, ka jingpynmih, ka jingmyntoi ïa ka tnat treikam jong ka sorkar. Ïa kata ka jaka ki la mut ban shu pynkylla noh sha ki jaka ban seng ïa ki karkhana. Lada dei ban seng karkhana ha ngi mut utai u lum ba ka hap ban pynmadan. Kan wan shuh shuh kata ka jingshit. Kan wanrah ïa ka jingshit ba shyrkhei bad kan pynpngit shuh shuh ïa ka mariang. Bad ïa kata ruh leh jubor. Ngi i ba kane ka sorkar mynta ka la wanrah ïa kawei kata ka authority ba la tip kum ka Invest Meghalaya Authority, IMA. O, ngi pynkylla ktien Khasi IMA. IMA. Kane ka ban ai lad kumno ba ki nongwei kin ïoh lad ban ïoh jaka da kata ka IMA ban ai lad ïa ki ha ka dur jong ka lease. O, wei ba ki la ai lease, ki nongwei ki la eh ba ka jaka kan phai pat shuh. Ha ka jingshisha la wanrah ïa ka aiñ ban ïada ïa kane ka khyndew ka shyiap ban pynleh ha ka kti ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Lymda ka don kane ka aiñ nga ong ïa phi la lut ki khyndew ki shyiap ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei pynban kane ka sorkar MDA mynta ngi i aïu. Te lada ngi la ïa khñium ïa kane ka sorkar MDA, hynrei lada ngi ong ïa u briew pat ngim peit, ong ngim peit ïa ka party, ngi peit ïa u briew. O, u mih u briew ba bit na kane ka constituency, ngi ong ngi peit ïa u briew. Ym lei lei dei leh na ka NPP, u biang tu u briew ngi ong. U leh ïa u marwei. Da u biang kan lu hap ban burom ïa ka raij ka party. Khnang lada ngi ong mynta ba ka jylla jong ngi ka la kylla long ka jylla kaba duk tam ha kane India. Kaba u Chief Minister jong ngi pat u la kylla long u Chief Minister ba riewspah tam ha kane India. U la rung ha ka thup kaba 10 jong ki Chief Minister hapoh ka ri India kaba riewspah tam. Lada ngi jied ïa u NPP long ba ngi nang leh ai nang ong khie nang ïoh spah ma phi mo Bah Conrad lei lei. Ka long ïa long ki paidbah kiba stad. Phi biang kano kano haba ka party kam biang em ngim treh ban kyrshan ïa phi. Phi leh leh ïa u ma phi marwei. Namar kata u paidbah u dei ban long ba stad. U hap ban peit ïa ka party kumno ka long. Te mynta phi la rai ban don bad ngi ka Voice of the People Party. Balei phim sngew khohñioh ban kyrshan ïa u briew, ïa u briew ba ka party ka ai tiket. Ngi khlem ai tiket da kawei pat ka lynti. Namar haba ngi ai tiket ngim thew ïa ka jingrben jong ka pla tyngka. Ngi bishar ïa ka jingangnud, ïa ka jingthmu ka jong une uba ngi ai tiket kylleng kylleng. Ka Voice of the People Party haba ka mih pyrthei ka la ai lad ïa ki khun kiba duk, ki riew kynthei, ki khun swet ba kin ïa kit lyngkor lem ban ïa mih madan mynta ha kane ka election. Te namar kata ka daw shaniah ha ki nongïalam jong ka party. Long kata long ja kata ja, mynta hi ngin ym ai lad ba kiwei kin pynsngewthuh. Ngin pynjop don burom. Bad kumba ka long mynta nga tip ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom namar wat kiwei ruh kin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa ka Voice of the People Party. Baroh baroh mynta ki nga kwah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Te ka jingkyntu ka jong nga ha kane ka por ka long ïa ki nongkyrshan baroh kiba la ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa i sem. Ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam pat dei kaba kut, ka dei tang ka jingsang. Bad ka jingjop ka jong ngi ïa ka MDC election ka long ka jingpynskhem ïa kata ka nongrim kaba ngi la jied naduh ka MP election. Bad ba ngin nang hap ban ïa sait tyngeh nangne shakhmat haduh ba ngin lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Kumba ka long, ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi kwah ban ïakhun doh ïa ban pynneh ïa kane ka ri ka jong ngi ha ka kti ka jong ngi. Ïa kane ka jingong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ïa ka rukom im kaba kyrpang. Kumba kita ki nongïalam ki la pyrshang naduh kita ki snem 1940 ter ter. Lada nga batai khyndiat ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi la long ka jaitbynriew ba ïaid lynti ki spah tylli ki snem, ngi la don kata ka synshar syiem. Nga ïohsngew ki paidbah ki ong te phi ba une u MLA u la byrngem te phi. Lada phim buh ïa u briew jong nga te phin tyrkhong. Ong kumno kumta? Mano ba jied ïa uto u MLA? Haba ïa uto u MLA jied u paidbah. U paidbah jong ka Byrni um lah ban shu leit da u paidbah sha ki tnat treikam jong ka sorkar. Um lah ban leit sha PWD ban pan surok, sha PHE ban pan um, shapoh police department ban pan lad jingïada, lane shapoh MECL ban pan bor da ka electric. Leh kumno? Um lah ban shu leit da u paidbah. Hap ban lum ïa ka dorbar shnong. Lum paidbah ha shnong, pynlong ïa ka dorbar. Ïa tai leh no, o to phi ngin jied noh da ki nongïalam. Ngin thung noh ïa ki nongïalam, o jied ïa u rangbah shnong, sohbah shnong, secretary shnong, committee shnong, pynkup por ki ba kin leit sha ki tnat treikam sorkar na ka bynta ka jingdonkam jong ka shnong ka thaw. Ha ryngkat ka jingthoh ka mohor ba la pynkup por na ka dorbar shnong. Kata ka dei ka tynrai jong ka synshar ka khadar kaba ngi dei ban sngewthuh. Kumjuh ngim lah ban leit ïa u paidbah shapoh District Council. Ngim lah ban leit ïa u paidbah jong ka Jirang Constituency shapoh Assembly. Jied ïa ki MDC, ki MLA, namar san tylli ki snem ba kin leit na bynta jong u paidbah, ym dei ban leit ban kamai spah, ym dei ban pynriewspah ban leh Kynrad ha jrong ban byrngem briew. Em, kine ki shakri jong u paidbah. Namar kata, haba kut jong ka 5 snem phi hap ban wan sha u paidbah uba long kynrad ban ai jingkheiñ aïu ki la leh na ka bynta u paidbah. Lada u paidbah um pat ïoh ïa kata ka jingsngewthuh, o ka long kaba heh, ngin dang shah teh mraw. Lada ki paidbah jong ngi ki tieng kiba kum kita ki MLA kiba byrngem ban pyntyrkhong, ka pyni ba ngi dang dei ki paidbah kiba shah teh mraw. Tang namar 5 tylli ki snem um long MLA shirta. Haba kut jong ka 5 snem u hap wan sha u paidbah. Te lada u paidbah u long ba stad kumba ngi kwah ba un long, un ong ïa kiba kum kita ki MLA, are haba ïa phi ngi dang jied ma ngi namar 5 tylli ki snem, phi wan byrngem man ma phi ïa ngi. Phi wan tuklar ma phi ïa ngi ïano ba ngi jied MDC, ïano ba ngi jied MP. Ka shong ha ngi ngi jied ïano ïano ruh. Peit ma phi ruh sa tang 3 snem mynta wat kren heh, da wan ka election ngin bret noh ïa phi ruh. Uta u dei u paidbah uba stad uba ka Voice of the People Party ka kwah ban ïohi. Lada u paidbah u long kumta, ngi ong ka ri ka dim. Hynrei lada ngi mynta ngi wad khynnah ban ïalap ha ïing, o ngi ai tulop 5000 lane 30,000. Hynrei ban pyni kam ruh ngim nud. Namar tang shu phah kam kane ka shakri lane ka nongïarap ka la peit suk, ka la leh dom, ka la leh thaw tiar, ka la leh thaw pliang pela. Lada ngim nud, ka don jingmut ïa ba ngin khot ïa kata ba kan ai ka jingïarap ba ngin siew tulop. Mo. Te namar kata ngi hap ban sngewthuh ba ngi long ki kynrad. Dei ma ngi kiba jied ïa kine namar 5 tylli ki snem. Ngi kwah ba u paidbah haba u leit sha ka election u leit da ka jinglaitluid ban jied ïa u briew lane ka briew kaba u mon. Kumba ka jia ha kane ka election MP kaba la dep, don kawei ka longkmie kaba don uwei u khun shynrang jong ka uba dei u nongtrei kam ba ha khmat eh jong ka seng NPP. Te une u ong, mei, peit nga dei u nongtrei ba ha khmat eh jong ka seng NPP. Phi hap ban kyrshan beit ïa ka NPP mo mei. Hynrei te phin pynlehraiñ, phin pynjah burom ïa nga. Kata ka kmie ka sngap beit. Haba poi ka sngi thep vote, u la pynkynmaw biang ïa ka kmie, mei, peit mo, nga pynkynmaw biang ïa phi. Nga dei u nongtrei ba ha khmat eh jong ka seng NPP. Phi hap ban thep ïa ka kot, hynrei te phin pynlehraiñ, pynjah burom ïa nga. Kumno te ka kmie ka la jubab? Ka ong, khun, shah ïa nga ba ngan thep kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Shah ïa nga ba ngan thep kaba ka mynsiem jong nga ka hun. Shah ïa nga ba ngan thep kaba ka mynsiem jong nga ka mon. Ngam tip lada ngan dang lah ne ban im sa kawei pat ka election. Ki sngi ki snem ki la nang ïaid. Ngam tharai ba ngan dang im sa kawei pat ka election. Namar kata shah ba ngan thep kaba ka mynsiem jong nga ka kwah. Ngan leit ban thep ïa u Prah. To khun u hap ban sngap. Ka ïeit ïa u khun, hynrei ka pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun ki kti bad jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jinglaitluid kaba u paidbah u donkam ban sngewthuh. Ngim dei ban ïaid da ka jingsngew. Kynmaw, o, ka jingsngew ka dei ka jingma kaba khraw. Sngew ïeit, sngew bieit. Mo? O, namar ba u mih u para shnong, kwah te kwah ban jop u Prah, tangba ba don u para marjan bad te leh kumno. Ha khohsiew te. Ba don u para marjan, ba don u para shnong. Ban siew, ka mynsiem te kwah ïa u Prah, ka kti te sha u para marjan. Te poi shano? Na kata ka daw ngim dei ban ïaid kum kita ki jingsngew. Haba ka mynsiem ka kwah ïa ka jingkylla, ka mynsiem ka kwah ïa u Prah, ym dei na ka mynsiem bad met, bad mynsiem bad kti bad kjat, ha u Prah. Kata ba dei ban long ka rai rangbah. Hynrei u ka mynsiem te kwah u Prah, ka kti te sha u para marjan, ka kti sha u bahaïing, kata kan ym wanrah jingkylla kum ki paidbah. Namar kata ngi donkam ban long ki paidbah kiba skhem jingmut. Kaei kaba ngi kwah mynta? Ngi kwah aïu mynta? Ngi kwah ka jingkylla, dei ne ym dei? Ngi kwah ne ym dei ka jingkylla? Ba ka jingkylla ka dei ban wan tang lada u paidbah um pyrkhat bahaïing, um pyrkhat para marjan, um pyrkhat. Namar kine ki party mynta ki la plan ki jait pa ki jait ban pyntroiñ ïa ngi. Kumno ban pyntroiñ ïa ka VPP, beiñ u nongïalam ruh ym long, kynnoh ruh ym long. Sei noh da kine ki kyrtong bula man la ki shnong. Sei da ki kyrtong bula man la ki shnong. Kiban ïeng kum ki kyrtong shimet. Oh, la mih uwei kyrtong shimet na shnong te la ktah mariew marjan bahaïing ïa rung ïa mih. 500 ha jem la mait ka vote. Da ïeit katno katno ïa ka party ym ban siew namar ka jingsngew. Te lada 500 na kawei ka shnong, 500 na kawei ka shnong, une u kyrtong Prah lane ka jingkylla kan ym wan. Hynrei lada une u paidbah u ong to, nga kitbok phi ïeng, te man leh kumno nga te, ïa para shnong bahaïing la rai kane ka nongrim to, nga shu kitbok ïa phi mo ka vote te ngam ai. U paidbah u dei ban ong kumta. Kata ka dei kaba ngi kwah ban hikai ïa u paidbah. Bad hangta ka jingkylla kan wan. Hynrei lada ka jingkylla kaba ngi shu kwah, bad ba ngi dang don pat ka jingsngew ban synshar ka jingmut ka jingpyrkhat ka jing, ngan ong ïa phi kam don jingmut kum ki paidbah. Kiba phet noh na kawei pat ki seng, da la kylli paidbah, balei phim ïaleh shuh na ka UDP mynta pat? Haba phi don ka UDP baroh shi katta, balei phim leh shuh na ka NPP? Phi ka party ka dei tang ka uniform. Ki ïathuh hok ki paidbah kaei ka daw. Ki ong ka dei tang ka uniform, ka party ka dei tang ka uniform. Kumba nga la dep ban ong, ka party ka dei ban don ka nongrim, ka thong ka shai, ka nongrim kiba don ka jingïakhih, kiba don ka jingïajngai, bad ka ban teh song, ka ban lum, ka ban lang ïa kita ki 16 ngut shajrong, ïa kita ki 30 ngut shajrong, ba kin leit hapoh District Council, ba kin leit hapoh Assembly, ban thaw ïa ki aiñ ha ka bit ka biang jong u paidbah. Dang wei ka sur, dang wei ka jingmut. Namar kata u paidbah u hap ban long u paidbah uba stad. Lada kam don ka jingstad ka jingsngewthuh u paidbah, ngan ong ïa phi kaei ba ngin ïa pyrkhat. Lada ka biang tang marwei ban thaw aiñ, balei ngim pynshitom, ngi la don saw ngut ki MLA. Mo? Hynrei ngim lah ban thaw. Kaei ka jingïakren ngi hapoh Assembly lada ka dei katno katno. Kin shu ong, oh, mano ba kwah ba mynjur ïa katai ka mat. Kine kiba don sha ka liang synshar, oh, ngi shu ong, oh, ngi mynjur, ngi pyrshah. Lada ka biang katno katno ka jingkam lah ngi. Namar ka dei ka synshar paidbah kaba ngi ïatai ka dorbar. Ngi donkam ïa ka number lane ka majority ka jingbun paid. Te namar kata ka daw, ko ki paidbah ba ïeit. Ngin da pyni shisha ba ngi pyrta naduh ba dohnud bad ka por ba ngi pyrta ngin da ïarah ruh ïa ki. Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.